Ïoh ka thong ba ngan jop ba ngan long u MDC. Hynrei ka jingkyrshan ka jong phi ka long ba phi don ka jingkitkhlieh ïa ki pateng ki jong ngi. Phi don ka jingkitkhlieh ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Phi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Bad kata kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi, nga kwah ban pynshai ïa phi. Ba lada ngi don ka jingkitkhlieh, to seh kane ka kynti kaba mynta, ai lem ka jingkyrshan ka jong phi. Namar lada ngi bakla ngi jied ïa kiwei. Kaei ba nga kwah ban shu ïa pynsngew ïa phi ha kane ka por. Namar bun sien haba ngi ïa kren ïa ka roi ka par, wat kiwei kiwei ki MLA nga trai na ka liang jong phi phi la ïohi. Haba teng teng ngi ïa kren, teng teng ngi submit ki proposal lane submit kita ki shithi na bynta ka roi ka par jong ka imlang sahlang. Bun sien na ka liang jong ki MLA ki ong, wat nym sngew ei, ngim lah ban ïaleh ban ïarap ïa phi namar ngim don ha ka bor synshar. Wat ki MLA ki ong kumta. Kiba don ka jingïarap, kiba don ka skim ban ïarap kyrpang na bynta jong ngi kum u duk u suk. Hynrei dang don na pdeng jong ki kiba ong ngim lah ban ïarap namar ngim don ha ka bor synshar. To pyrkhat phi lei lei ïa ki MDC kaei kaba ki kren. Kin ong ngi lei lei ngim don ka bor, ngi dei tang ki MDC. Kaei kaba ngin ïarap ïa phi? La ngin leit sha ka state government ruh la tip ba ngim don ha ka bor synshar. Te kan myntoi aïu ba ngin jied ïa kita kiba ong ba ngim don ka bor synshar, ngim lah ban ai ka jingïarap? To mynta ka kynti nga ong ïa phi, lada ngam dei, nga dei, lada nga jop ïa kane ka thong, lada nga long u MDC jong phi, lada hapoh ka district council ngam lah ban wanrah ta ka roi ka par, hynrei ngan ong ïa phi, ngan long ka jingkieng pat na bynta jong phi ban tied jingkhang hapoh state government, hapoh ban leit ban pynïakynduh bad i Madu Prestone na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang baroh kawei. Ba nga ngeit ruh ba U Blei un kyrkhu ïa ngi, ba na ka liang i Madu Prestone ruh i kloi ban kner la ka jong ka kti ban ai ka jingkyrkhu na ka bynta ka elaka Laitkroh baroh kawei. Kata ka dei ka jingkular ka jong nga ïa phi. Bad ka shong ha phi hato phi kular ne em pat ne em ban ai ka kti kamon kti kadiang ban pynjop ïa ngi ba ngin trei na ka bynta ka imlang sahlang. Ïa kiei ki kam kiba ngi la leh hangne hapoh elaka Laitkroh. Naduh ka por kaba 2003 kaba i Madu Prestone i long kum u MLA. Phi la ïohi ka rukom treikam ka jong u kñi jong nga, ïa ki mat ti ki jong i hapoh elaka Laitkroh baroh kawei. Ba nga ngeit phi la ïohi hi da lade. Bishar ma phi bad shu mutdur bad ba u kñi ha kane ka rukom treikam te u pyrsa ruh kajuh ka lynti un trei. Da kata ka lynti nga kwah ban kular ïa phi bad kajuh ka lynti ban trei namar nga bud ïa ka dienjat ka jong i. Bad haba ngi ïatrei lang ryngkat ryngkat bad phi, ym don dieng pyngkiang ban khang ïa ngi, ym don mawsiang ba lah ban khang ïa ngi. Kaei kaba ngi trei ka long beit kumno ban wanrah ka bha ka miat ha ka imlang sahlang hi baroh kawei.